terik penai bakandai arajar arpau kum si bentar wan rakyat ka jingkhoi jing subah hak ni ka PhD jungi ka pahap hang ni senong soksia ka komiti senong soksia harakat ki dekat komiti bat ki wei bat ki bru ki ba nasional ki be trelang nam ta ka ban warai ka jingkhoi jing subah ni layami naduk menam step nyo beci hak ban lum ban lang ban phut ya kini kinyut ban khoi ya kini ka lau ke betap ke badan kini ka cegah silenter kini PhD nang ba leng ba kini kecing pen khoi kan penlong iki bru ki buan ha kini cegah kini PhD apa ki wan rung hane kini cegah tolong ke khoi ki ba wan sim ya ka lat cingkoi cingkia na ba wan sim dawai na kini cegah mut kin yo iki cingkoi cingkia kata kade ka thong ka pa khmat bat ka wei na ka bentah ka ba nilale ikini ka cleaning drive tentang sini nak liang senong tolong kum kucing ai nuksa ba nang ni sakmat iwei pat ki para senong ki pra thau ki bahap apok kani ka jok sia PhD kum pasau ko teli ki senong apa ki wan hang ni kini simlang ya ka ban sumar khoi kini ki PhD mar ba kani ki ka PhD ke chungi kata kedai ka thong ka ba midon ban ong ngani ke sini bat kum juru nak liang chungi ni da angnut kum ka senong bat kum ka than hi bro koi ba leng ba ka ne ka jong sia PhD kan ai ke jing sumar kan ai ka lat ban ya na ka benta sinong song sinong ban nak benta duai pat ki bru ki brong kam ya ke jing yarap ha ka na ka ne ka PhD ke jungi ya ki bor ki bahalor ki ba kin simkhia ha gaban yarap lem bangin la ban penlong kini ke caka ka babiang ka bibit namar bakum bakalong mata kini ke caka ngin padon ya ka fencing ngin padon ke caka ka babiang na ka benta ban la ban penlong ya ka kini caka ka ba ila ban long ka ba biang ka bibit nrei ngiwan mata sini tangkum ka tak ban trelang harakat bagi staff trong ke PhD na benta ban penitu ba kecing khoi kalong kebanyakan bat ka supaya